Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Hadian cisngi baka All Meghalaya Domestic Workers Union kelalaj IT ya kedor khas ya Menteri Rangba kejela u Konrad Kesangma kata men haka arpenreu terek mentaw yayong. Henne kasngi ka arpenyo terek pan kani ka kanhon hapo ka jelam jong ka kong Elbina Nongklau kum ka presiden bat kiwai pat kidkhon. Kilawan yikendo sa ikinong patay kubor hapo Shillong Press Club ban penpaw ikimat jing dawa ka baka ni kaseng ka kwa baka sarkar kan tuklar na kabenta ka jing mentoy jong kinong tray bela sngi haki ying breu. Haba pensya shushu halor ki jing dawa jong ka kanhon nakaliang ka advocacy coordinator jong ka domestic worker movement ikong wan penhon karsentio haka jo ka por ibolong ru ka joint secretary jong ka domestic workers union kila penpaw bahadu menta tang ki batray haka ni nong ba Shillong kidon hadu arpo hajar ngot kinong tray ying breu. Henry ki bala rong dekat sakani ke kanhon ki dan tang kombasan hajar tam ki bala dap register ru bat ke All Meghalaya Domestic Workers Union kadang ka kategori jong ki part time lani ki batrai kenta ki full time ki batrai swi bat ka kategori jong ki live in ka bambut ki basa ki trai te ha ka bayadai bat ka kategori jong ki part time domestic workers ka bambut ki ba kila let sanjan lani let shed lani let clean ila divide ha ka kom jong ka kam ka baki ki dei batrai lara kisat jan shikanta hashismi shibnai ka jingsiu ka jongki ka de ban long khat praspa ban clean ban pun khuyiem ban pun khuysam shikanta hashismi shibnai ka long khat praspa ban shat shikanta hashismi shibnai ka jingsiu ka long 8000 school duty ban le school ban le shaw school shikanta hashismi shibnai ka long 8000 kiwai pat lese ka bakan thok ka jing trai kper ka jing let pensil ki trai ka taru kanwan hakador khat praspa shibnai la ki trai shikanta shisi te ha ka bede ba le ki batrai si ka bamut prakanta ka shisi la ki trai ka di ka thok ya ka skill work ka balong kun ka kamri khunlong ka kam bandri ki temen kan kam ban sumar ki bapang ki bashitom prakanta ka shisi ka jing siu ka de balong 1000 shibnai ye lata kitrai pada ki kami yang lu kan long franja ki shibnai na ka benta prakanta shisni bat yaki nong trai pada ki basa hayeng bat ki trai hi ka normal working hours ka long prakanta bat kenthop ru ya ka period of rest bakin yo shong khat je ka jing siu kan long san hajar shibnai kenthop lang bat ka bam bat ka jakasa ka bapian ni ki nong trai benen ka jangiet ya isa Konrad Sangma belong i chief minister jong jila jongi ila pular ba india ka issue ba indra shakpat ban pet ba kibreu batri ingreu lese kidla banyo ka hok ka jongki dak ba ila pular ba in penlong ya kata ka jing pet penia halor ka jing pentrai kam ya ka minimum wage ki wiki state lese ka bala belong ko Assam Rajasthan Bihar ka pakila schedule ya ka di domestic work apa ka schedule of minimum wage but ka ju paporu in persyang banetran ber kabinet ba kumno bakinle halor kadi kabenta ka bayadai batai ya ka le ka wages ka babiang na kabenta ki breu batri breu te ha ka jingi kendo ka jongi ka menin ila parlo ya ka suggestion na kalian jong ka union ba kumno tharai ni la banle ka ban pentre kam nama ka ban pentre kam ya ka wages na kabenta ki breu batri breu pa ka long ka ban pentre kam ka ne te ila panru ya kata ka suggestion te ha ka jingya karan ka jongi bat i ila ai kata ka suggestion ba kan long ka khamsuk shibun ba la ka sarkar kan pentre kam da ka wai ka bot kerpang na ka benta ki breu patrain breu lani kala ban long ka domestic workers welfare board ha ka ba ka di ka board la ban register ya ki nong trai lingba jong ka di ka board la ban pentre kam ki schemes ki prepare ban ai la jingerap ya ki di ki nong trai ski ki nong trai plus ki nong kumi khamtam batru hakaju kapor habang ya kran chapang ka board nan shim khandian amar minang yo khobor menin ba ka sarkar hakidi ki license ki bala lai ka sarkar ka central ministry ka la persyang banwan ra kata ka ain ka baki on ka national policy for domestic workers mentala license ki la persyang banwan ra kata ka ain te hindai kadang don kalentia joka debat menin yo ka khobor ka sarkar ban penkhan chu ka ain ka national policy for domestic workers kan set up ya ki central board ka ban pet kerpang na ka benta ka wages jong ki domestic workers ka benta ka jingsi ka dor trai ka jong ki bat ka ju ka por
lemba jong kani ka national policy na ki set up kani ka central board baro ki try ki ha ban register yaladi ki nom try ki ha ban register but ka payment na ka jingsio but ban sio ki frio ba try ying brio an sio lemba ki ki board ya ka ba an pay ki stakeholders but niyo iru ba ka sarkar ka shimkhia ya ka ban pentrai kam no kani ka national policy minta namar ba ka thong jo ka sarkar banta ka don ru akhat mar ka dan draft ya ka universal social security code but apa jom ka universal social security code kin thopru ya ki domestic workers tingi kwinti ba le se hakali ka kanti ka minta ka sarkar kan la pentrai kam no kani ka policy khnang ba ka central board kan don hapo ka jingalam jong central ministry kan no ka suk shibun ya ka state government ban pentrai kam ki state board state